utrai undon rengkat bat pi kajing pen banana ga gospel bakut ket kum u Markus kaburom hami ko try way na kistat ain ulawan siyaw jisu badula keli u kai kahukum ka banengkong na baro u jisu la jubab ka banengkong gadai kene to sha skor ko Israel utrai u blei jongi ulong tang ma u utrai bat pidei ban id ya utrai u blei jong pi da ka donot jong pi baro da ka mensim jong pi baro da ka jingmot jong pi baro bat da ka bor jong pi baro ka baar ka dei kane pidei ban id ya lau para marjan kum ya ladehi omdon kano ka weipat ka hukum ka ba kham krau ban ya kine utau stat ain ula ong hu ka dei shisha ko nong hikai mela kren ya ka ba shisha badon uwe ublei bad omdon uwe pat light na u bad ban id ya u da ka don nut baro da ka jingmut baro bad da ka bor baro bad ban id ya lau para marjan kum ya ladehi ka kham krau ban ya baro ki jin knya tang bat ki jing knya para bau jisu ulayu i bau la ai ke jubab ke bastad ula ong ngau pim jengai na ka himau blei hadin kata omdon banut ban keli shu ya u ka gospel jong utrai jinyaro eme ko kres te kumbang al ong mene mentaka sngi ngi duai na ka benta kitu ki badon hapo pacok ki koidi namar na ka jingpulehi pi yo sngo na ka jingpule ka benengkong ka jingpule ka baar badru na ka jingpule jong ka gospel ka liturgi ka kren sepang ka jinglong ban ik bad ban penpau ta ka jing ik jungi yau blei bad ya ki para marjan haoi hang ne namar ngai hapo TV kumba khat pra hajar ngut ki briu ki laon ya ka TV ban pe ya ka ne ka mas tenga kwa sa isen ban ai ku blei ya ai ban i lakmen bat i babhin mo ki langut ki nurse ki bayarap ingi hagane ka por corona deh kan ke por bala lek mentang don corona shu de ngi yarap ngi de yarap ngi sungu yaki na benta ka jingkloi chungki ban yarap ngi bat kumang ong mene ngin duai na ka benta chungki khamtam bakin le bhai kan ke final exam bakin yo ya ka marks ka bahe badru bakin pas bah bakin yo ki kam ki jam ki ba kitmu mo khamtam bakin yo ya ka jingki ben ha ka jing im chungki kali tu ji mendak sengi kuma ong mene ka kren chipang ka jing ik pada ba kren chipang ka jing ik do not usdang ban kende mo dil se yung tuk hoga ngila ban kren shibun ba halor kane ka topik halor kane ka pang nomor ha ka jing ik mdon mit mdon kenta mdon sengi mdon ya banom ya kren nomor kadai kata kebakta iki beriu baro dia tak tahu ngilapan keren baro aci sengiru tang maha kemas bangi hapan penkut wud namar adik kerui beji dan sakawi kemas dengan taraingin la ban yemir jingmut shibun tang maka to kan neki poin yo le se ki jingmut ki jing perkhat ngilapan shim na ki jing puleg bam tak sengi ande shwa bangan le ka tangan itu epiwe jinya tu kana biria na ka kot kebal tho da woi padar Jerry Oberos kakpa kerteng Christian Musing u father Jerry utho ha kane kot bahana la don tawei u para bangek mo ulong kpa u bawan syaka ket pla bawan play laki pop ndau la rung u sedang dak tin penaong ha kertem kpa kun mensim koit kopa nga la le pop shibun bha la kumba ar benai mentang klem wan play ki pop junga tu padar uang tu plai taki pop jumpi taki pop jumpi tu tahu para bangai uang padar nga ikbah ya kata ka lok ngala trisitom borobor ban yo kam yo jam ban penbiang ya kane ka lok badru ya kikun tu padar uang kata ada kemdai ke pop Medeu bo mela laptop Henry mela leu medeu Kristen nu janai kibriu kadi ben buat ya kanu sajung me nama apa melek kumta utau para bangai juang em padar mendei kumta ngatarai
ngamla ada benlong model pada ruang balai em namar kata kalok kam dei kalok jonga kadai kalok jong para marjan wong kadai kalok jong para marjan kam dei kalok jonga te hoi kum kata kajing ik ya kalok kam dei sha kajing ik ndrei kadai kajing kwa brai yo le sing la benong bat kajing pen keng ya ka hukum kajing pen keng ya ka hukum jong blai ka gospel ka bangi pule mendak sngi utau riu start uriu tip ya ka an wan shau jisu keli wang konong hikai ka hukum ka ba krau tam par jisu ai tu jubab ka hukum ka ba krau tam bat ki banang kong ka dei kene terus ngap ke Israel i jo blei don tang wei try blei bat meni i unu do ka tanut do ka mensim do ka bor do ka jingmut jing perkhat bat ka baar hoi utau riu shampang klem keli yo jisu ka baar pat ka dei ke ai jisu la ya tu lupa ban pen iba ban ijo blei ban ijo para marjan kalong kebetulan kam hando kata tak kamut ngimla ban ijo blei la dangim ijo para marjan bar ha juro ka rukom ngimla ban ijo para marjan la dangim ijo blei kalong kum kitu ki ka pisanar la dadon udak tang siliang kam don jing mentoy two sides of the same coin tin pareng ladam don udak don tang kedur jong tu sing katu kapisanar kam don jingmut kam don baliu kam don dor henry ka don dor haba don atli jing tho shabro arliang kajing i jo play bergaji i jo pramarjan do kalong kumta ngimla ban kantai je we ya siliang ban i tang siliang kamla ban long kumta tak tahu kadon kawi gijinya tu khana shpang to we u mong pedar badon hata ka monastery taki pos nem udon hapo ing mene uduai klang bau jisu un pau ha u kaja sisha ha kawi gesngi u jisu wan pau kat bau dang duai tang kum tahi masi seken udang duai ka baje monastery ka tit no tong bat u kun mau bau hap ban ai ma u kajing bam ki beduk namar man la kat sngi ngam tip ka sngi yu ki wan ki beduk ha gate jong kata ka monastery bat kini ki monk kini ki padar ki ajing bam ki beduk ki hajar ngut ti harta kasi kat bau dang yu jisu hadin asaken lai saken kata ka baje jong ka monastery ka tit umi da ka bas ngosi bau klem la ban ya kren badu jisu bapawi u namar bau deu nong pej jong kita ki mang baro uang dangam lek menga klempep ka sami jingkul mar lek lai kenta usam yang kata kecing bam kita ki beduk harangkat bat kita ki wepat ki padar ki mong nah den lai kenta ukwa wan rong biang chapel luang tip jisu dang ap nam ap shne yanga adam ap lu am lele ngan lek pej udang don na em ndaw wan pai sidung mene pitip hi ujisu dang api u daga kmat bepuk samarki wong namar bami peni bami eki beduk ki betoy na kata kadau nga ap yeme bat uta umang ki ong ukren da ki pokenta war jisu kata ken ujisu un ap yingi ladang ilong ki bekloi ban ya ki beduk ki betoy ya ki tu ki briu ki bedam kam ujisu un ap yingi un kerku yingi un kren yingi ladang nyilong ki bekloi ban peni ya ke jing i jungi ya ki para marjan jungi tak kadau ngimla ban i jau blei klem de i la ki para marjan bani ya ki para marjan kemut benlong ki basbon benlong ki ba sngau na ka benta kei ki ba kini ki beduk ki betoy kei kini ki ba shalak ban beng ki sngau bandrung ha ka jing im jungki kata kali ki ba u Pope Francis uang ngidei bandrung ha ka jing mut jing perkhat jung ki beduk jong ki besha le beng ngidei bandrung ha ka jing mut jing perkhat jong ki du bedan po surok ki sngo kumno habang ngirung ha kata ka jing mut jing perkhat jung ki ha kata ka jing im jung ki ngin tip ya ka e ka jing e ba maki ki don pada bangi tip klempep in long ki basbon pada bangi sbon klempep ngin ya kendu biang ya ublei uji sun ap yangi ubleiun ap yangi kadba ki imlang kasalang kam hikai yangi kumta ki imlang kasalang kahikai yangi da kamwe ban ije ladi om ban ije kiwe na kata kata pi ladang ala long MLA kamut lai mala ka ying ngala sina Henry kinong tap bud jong apat sinayang am ai kata dei tang kanuk sa Henry kata ka dei jing hikai jong ka perthaipat kwan nya ladi
Nyim nyo ya ka jin don kam jong ki wei ki beduk ki betoy. Ngakan mau ke jinja jong kebadon ya ka wei ke jinja. Idon arngut si pana ki be ya keni kendau. Mana ke por ki sai wan ban pak terwa mas. Ba itai wei ni yap no kenang bakin yo. Ya kata kendau. Keban kong ke bahek sai wan terwa mas kong sumpah duai nak bentar ke para jong ba yap no. Ka pararo ka duai wan terwa mas ba kamen yo ka yap no namar ladayap tak mut la yo kendau. Pi kum kata ka jin duai ro ngidang pak duai teng-teng. Kene ka pen iba ngi kuat tang yelade ngi ik tang yelade kali tu ji ka ong ik jau blei na do ka tunut jong pi baro bat ik jau paramarjan ndai ik jalade ndai ka pathe ka hikai bat ngi mar khongpong ko mangong mene ik jalade nai ik ki wei te nakata ka daw kali tu ji man ta ka sngi ka pen kan mau ke nyanga bat pi bangi hab bat ik ya lade ya ki paramarjan yau blei banit ya ki para marjan hoi kalong ka bae tang ba kam da do kata na kata daw pidon ki ba hieng asem ki ba pi pidon ki samla jong pi ki ba pi pidon ki ik beton ki ba pi namar pi ke dur jong ki pi jing ba bari jong ki kum ba pi yang ngam ba bari te kasuk ban ik handai ban ik ju blei namar ngem yu kalong ka ik ka bae te na kata daw ka liturgy ka khot ka weri nga ba pi kham tam ka ne gasngi kum no ban i jo blei kalong ka bae tang makam dir ka bae ha ka jin sha ladang i jo blei kum bang i ya ki samla jungi ni ya ki bahyeng jungi ya ki basem jungi kalong tik ru kum ta ka ru kum ban i jo blei ha ba pi je no you know ka dei ne em pi kwa ban don rengkat bat ki de ki po kan ta lek hanan polok pen yu i se kan ta du ki si jur ki shong te kia kuat ban shong lang kia kuat ban don lang tak ka jing it lada la ya jengai la ya text message la ya pak message tentang maro simit text nomor bayi it palat kali ben long kum taro kin batu blei kali ben long kum taro batu blei habang it tu blei kemut ngidei ban spend time pelut por batu blei umdeh hanan polok haying ru long ban spend time batu blei hing manero long ban spend time bad ublay man pelut ya kapor bad ublay ha kana ono jaka bangidon mlele pelut por bad ublay katakan ke badon kam katakan ben pau bangiru ngi je ublay namar ublay wi jingi do kata ka gospel jong yonis ko ong kamta kalau nong ka ban kong hi dangi pule ya gospel jong yonis pej ya kading pena kading gadak ka ci jong ublay wi jingi do kata do bau pa ya law kon mamroi ti kata ka bangir ngini ben siu kalian yau blei dah kabangi it kumnongin it dah kabangi pelut por bad blei kabankong kabaar kumba bad iba it betoj jong pi tang kata ban yo eka message ne pi pa eka message bad blei ru ngila ban le kamta ublei lu ai ka mobile ka bahe ba ka bible ulai ka mobile ka bahe ba ka bible bad hang do ha bible ublei pa ingi ka message man la ka por play kenya ka pulih kenya namar kata ka pen iba ngingi i jau blei bat habang ngile kamta klempep ngila pendep ya ke ka ba ka hukum ublei ka ongingi minta ka sngi pen i jau blei bat ru pen i yakil yaki para marjan dia kene kemas do ngini duai ken ko para bangej kenang ba ngilong kita ki Kristen ki ba ichi sha jau blei bat ru ki ba i laki men ki para kenang mangin yo ya ka jing imbam jukut enero yo Jesus Christ Junam la junam. Amen.